Ki Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection, and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688 999 801 255 3412 73730 Akba ng kong suban ay publiker pang yaka Batisi channel kaba nakapos kapor kaju sim yaka bentaban yakren yaka isu ba per kamtam kiba kata saya yaka jat benriu kamtam bat kumjuru ki mat kejura bedai bat kecelai pro kowe ka dengi yakren sepang kene ka isu kebang yakren mentang sepang kene ka roster system kaba babun ki dorang ba ki kamtam ki samla ki yakren ki ut ba sepang kene ka jingmi ni ka roster system Henry ni haban sutu kakha bat kami ni kene ka roster system kadai tang kawai ba kadon kawai ka mokot duma hakpo yeng kasyari hakba nakaliang ginong bisar hilap ba nadu ba kadon kene ka reserve polisi nadu snap khat kandai spa nyu puar kampat salnadon kata ka roster system today lo kata pentang i ba kaliang ka yeng bisar kala tak ni sorkar jala ba kadai betrikam di roster system Henry hot lami bun hi ki jing bom hun ki kenrum kenram kamtam ki jerwet haba kami ini ke roster system hakba kaliang jok sorkar ki keren ong ban pentrikam ia kene ke roster system nadu khat kandai spa nyu puar ti ni sotu sai ba ni keren ya kata ka reception policy kam ni tip kum bha thung kam thung jam ni ban tip bru ngala ban ong kene kadai ka bha lor ka bha ti ka seng ke ba ka pensengau sorkar ka ajmut bat ka curi UI ya ka bentah ba ka sorkar ka benle ka long ba habedai ba kene ka system ka sorkar ka metrikam nang ni syakmat om ba ka metrikam ban ya phaidin biang ya ka bla jia hakisna malai nok baro mang sutu kendon cibun ba ki ke tenrei kum kolong mentang I ba ka long sa ka umdum la ka ka sorkar kan sim ka rai ba batam ban pek ba kanunu ka pentah kamdai berkeno siliang bat kamdai ben kata siliang kamtam kamdai ben kata ikisam lawat kam hapo jong jelah boroi kibadai kitrai trimuluk kibadai ukhon jong gebri nya trap boro kowe denaliang ka seng ila keren syai ka basai ka long ba la ka sorkar kemud metrikam je ne kontrol system nadu snam khat khandai spa nya puar nginam pediang ba nginam yo kubur hanrai ngi ajmut ka long bakan tentrikam nang ni syakmat ya kene ka system khnang bakan don kuno ka jithot bat ka jingbet jingwa kamtam ka jingdu nong ye khun samla jong jat pentu nyutrap tengim tep ka ka ban sejia ban solong hunrai ngi sukmi linti ba kum mo pat ba ulah pha ye kita ki badai ta ki legislator ban thau an nget bakan bisar ke khmi pnya bat kan don du ka jinge ther ka jinge tai ha bakan sem ye kuno ka rai khaddu ngi so yo im ba ka jingmi itu ka office sumur ndabru ngasngo ba kadai ka jing le kerki na liang sorkar Jenar sorkan kenda lum dalang chwa bandon ka jing ember jumut na borok ki bentang athrai kanam don kanu ka jing punbi ni kan rum kan ram tingi don ka jing ki baskam na keleng seng ban nyai budin ban nyai pandon kam la ka jong gebut kebor ban ajmut sorkar ba kan petir kam ya kanu ka benta ka long ba halor ka benta ka bandon kata ka jing ya biang mar keleng habrok ki liang kanam kanam don kanu jing kata kamtam ka jing du nong ikun samla jong ka jai pentu trap borok we hi kum dengi kren ya kalenti ke bang hapan ya kedo ngasngau ba ka ni ka bentang ngasngau ka jerong bat kabun ba kita ki lenti ki bang hapan ya pet benek ni binya kadai kata ka polisi ye lese kebala pelat ya kasan posna bat ki babun ba ki ke ni sotu kendon bun ki ke kendon yeti kelak ban mi ka jing kelak ban mi ka ba kelak ban mi ka basniu dengi ti kelak ban mi ru ka jing du nong bat kelak ban mi ka jing du nong ten dai ya kanu ka kam sngo ba
Kamtam bagadai ke bentang haban bono kaba kidon ki jerbet jerwat kiba ngihap ban bisar bian pa bian kenang bakan neman rapat kumbalong ba kalongbat kata ka jing kertok kala ne bakan kala kompong ban warapat ke jing nong asa tehne na kaliang tu kaseng ke dau ngi ong ba gini ka kam ngihap banda don kata ka jing yamir jemut ka jing tuat jemut nai bro ki benta namar kani kadai ka kam ke benghap ya keren om bang ya keren nam ta ya kata ka san senam ring ya keren ya kata ka polisi ya kanu gunu ka polisi ke balong nam ta ka lawai ke bansawan ting so thu sai ba ki don ki jing keren ki jing sngau bat ki jing u jing nam ki jing yi ki jing keren ki wi ngam la pan kan tho ban keren halo kita ki jing persngau jing ki wi hin rai ngasui i tang kan ki wi larangi ong ba kata kani ke polisi lagni ke rusian polisi kalai ka wi ka polisi ba la kham handai ngala ban ong padon kam ban panthamai ka don ko kita ka sor jing persngau bon balang hanrai ngasoban ong ba ye kene kamat don kampat banda bisar bian pa bian don kambat banda thau dawo bian pa bian khanang bakanam don kanunu kajing kerto lengal kumba onongkong ne kata kajing pen phai kalaba kalong ban kajing dunong kadi ka hap bandon kata kajing yamir jengmut naki start perkhat naki betip sepangka an ka kanun naki teki state hudar paper khanang ban sim yu kunu karai ba khadu kunu ban bhapat ya ka handai larang isu ong ba le kumta kham da ye thau kham da ye ther kham da bisa pem biang so ba kalong ba mansa te kaliang tu kaseng so ba ye kani kham tam ke isu reserve policy kabron ka jing buno jingmi june ka system kam le su kamat ba thama be ke isu ka kran nadu kisnem manchwa ki khandai pulai khandai psau ter ka kaseng ka jukran chpang kane ka reserve policy handai apreng jikran ngi haplu ban bisar ki eipat ki la ganti ya pet bahaya tak bala don lupa kumno ngi pen bahaya ta khna makan long ka ba balong ka ba long khut ka balong suba bat kandeiru kata ka ba kanam khia siliang ka ta rojur te kata ka bentang ngi kwa ban nagliang ku sengi kwa ban pesngu peri perlu bos namba ngi man song thaj ngi kakam bat ngi nang budin bat ngi sapek eipat kalenti ka hatam ya ben pasat jemut sokar khna galong ka jingmen toy bat kajik penhulang ki khun samla jong ka jai mate bat jong ka jalai pro ko we namar ngim kwa bat surung ko dum dam ya kakam kalong ka basuk pan suyar ko dum dam handai ke bangi kwa ban yit ngi hap ban yit pat kalenti bat ka sarkar ko di masuk thu bat kita kinong tho anduk ham masuk thu ba ke don kam ban ye ther don kam ban ye mir chumut kam dei bong bat chu ngap ban sui ke jing ut ke jing kang ju khun samla halenti singkien kun samlawa ka jam ring soba ka sarkar kan masya skor bakan wan kelak ganti kunu pan bet yin kam khana bagalong jimtoy ya barok kata ka hot ngi sui ge jingmi ndai ngam tep yanu ma ki seng balang gi bun po ka jala jungi kam dei tang ka wei hindi ki don dik phau teli ki sang balang ti ndai na ka leng ju ki su hi ngi da dei da ka thau yangi ru ngim don chu kunu jing so pla awar bun ba ge su gi jumi ki jing ka dau jumi jing tho rei ka ka seng ka sim ka long ba abang ile no kam abang i persang ban sim yu kunu isu kolong ba ngi hap ngi perkhat bat ngi bisar bat ya kai bang ngi bisa bekhat ngi bisar ngi ther ngi tai bat kai ba mi ta ka jing ther ya tai kolong ba ngi sala ya ka ban ai jumut sarkar nam ta ka jing bet jing biang jong bobun balang ting so thu hot ka ta jing so jong ki ba mi ni tai jing kren tai nga sngo ba teng ngi ngap naka kariang ngi la permi se kamon mar ngi sik ngi kwa ban priang yi kinu bolong konstruktif ki jing ajumut kuno be pan bha kani mar ngi skut thanga jing ya kadau jing yobo uta kumtai ngi sngoba ngi nam poi sik ta thong ya kai bang jing thu maka jing thmu wi kadai ngi ya kran chpang garo system ka jing thmu ngi ya kran chpang negotiation policy kham ya kran ba manu ba khambiang manu bombiang ta ka jing kran ajumut rai ya kanunu ka ajumut da ajumut manum do dong ta ka jimbet jing biang na thrai katai kadai ka wei ki mau jam na kita ki mau krum ya ka ba nginam pan scam isu ya ka ek jing anglo chung ki samla pat jong pat ba jong jalap jong jat pen bro ko ngi em kata ka juk ni ka generation ka ba ngi be ya ka wei ka penta ka long ka jinang jing sta hadin jong ka jinang jing sta ngi kran du sepang ka yo kam yo jam bat apreng jong kita ki don du kita ki mau chen thot ki ding pengkiang ki penduk jing kremen ki samla ba apa sa ki kedan ba per lar bipet bibicar ba
Kidon ki khun samla jong jaj pendriu khantam jong jaj pendriu jongi khun kasi kara bila dep kedan puli repair teng haban mi ala jong jala ban lek wat bela cekui pat ki jala hari budak cengkeli kalong ba ki jongi kimi ban lek trei shui pat ki jala ki ong mengi kedu kam ngimdon kam jala jongi kat bagi beriu ban sebar ki buat kam po jala jongi hangno kedai hangno walaj ngatrai kani kamat kang hap banyeti ni hap ya klong nandu tolong ke gi daw ton rai baki bawara pat ke cinge ki samlap wat kamat jam ki kising ka bentah ka ba ka baar ha mangai kran sepang kani ka phang kalong ba tapi pet bi bisar ba wat ing so thu bagi don ni taki kila benda ki purely private sector kila benda ki semi sector je semi government sector ba penyak lagi ong sepang ki industri ba per ka jingdu nong kalong ba teng hipet ba ka jingyat hajing sya ka jingyat jong ka jala ka kum jingyat ko po ka lai bendon ki polusi ki ba syai ki ba bet bat wan ra ya jingkerman ki sama han re kum kalong mentah teng ki polusi nadu handai thai la shu ku pi pisa ka ju ka dei ka po di ka sarkar ban ka perkhat lara ka don ka jing angdut lara ka don jing trang kumnu bakala ban kudup bat kunu balak ban kudu lenti kun samla beken yang kalau jong kijat ni soto ki bapas ki hajar nut de manus nam ki pas ni ong degree na master degree hanrai kanu tadi taki pos kam sokar la ban lai pau ka san tadi teng kadon ka wei ka pos blak ki tap di lai sa hajar tadi inu ki bay ba trang banyo tak kam te hanrai long ba habang i kum kani ki jing long crisis ki babon ni ki la nang la start na soba ka adai ke por ya ke sarkar bakan o serong lang ba ki polusi bat kan dau lenti lang ba ki polusi bakan de ke jingkermen ya ke jat pendri bat ya ke jalai pula ko we nama teng ki pikiran ki industri wan steng ti karkhana po jala jungi hab yu jimbet no manu ban ai clearance kam dai ke sarkar ta swabang ajibet ngasngoba kale ben bu lang ba kendon ba kata ke den ai kam ikut samla namar ki bun kam kiba kun samla jong jat pentri jungi ba jong jala ila pentri ka kam hantik ba sosi ki long teng ya kita ki kam kiba ki jongi kila la pendap bat ki we pat na sebar long ba ki jongi ki sabe ni ki buat kam sebar kat ba ki bana bar ki pendap kita kata galong sebentar ke jing kini ya ka hok ba kliang jai kun samla te jenlara ki trai muluk ki trai ya ka ailat pentri ka kam trai kandai ka wei ka jingkiu jong ka jala bat kham tam ki trai tremuluk ki sothu ya ka kam kandai sebentar ba maki la manu senyang punu ha jik state jong ka jat pendri jong ka jala ba ko wei na so ba kani ka dei ka por ka ba biang tam ya kita ki nong thoan ki bangi le da pha kum bo ba jong ka jala ki la dei perkhat thamai ni sekmat ban peniat ka jala tang da ki ransan ban syukran ngin le kum tang sngoba kan poi su ka thong la dei ka por ka sarkar bakandon kenja polusi pantik la kamwan ikini ka khanawan sabaru panbu da kendon kolong ba de ban kudup ban akam ajam mitra jaka trai muluk bat ka ju ko por de bandon ka kendon pan pet banam jot kimi mariang kitrong tong ba kita gi penta gi bangi snow ba na kalian go seng gi snow sukar gi ju ajmut ban kimi lentil la kita gi no than yu i jangai ka ni kin sim ye ka kom sandor perkhat ba thamai ban wara ita polusi ngangit bagi jala jungi bat ki khun samla jong jai pendri jungi kenam don kata jing ut sia namba ngimdon kam don jam ka plai ba kalang kha bangi hap menteri henry de tang tak lenti ba ki bon pat ki chik khangla te janara sarkar ka plinti bat ka thau ti pulsi hatar kom badai pasrim ban ngangit ba khun samla kin yo yak tak benta ban jeng kala jong jat kumangi kren du na kapor spol gadep ai jemut sarkar nadu snam aja khapra wat bajing kaya pedang ki wat ki kom thungkam thungjam langi ong langba kani ke MPSC langba ki DSC le ba fair district fair ni rajap ban terwaru ba kadi bendonno kata ke polisi ke bolong transparan ban penduno ya kata ke jing ya keren bat ke jing ya thrais ke jing long artatin baditang kita bedon pisa ke ba ban siu ban yo takakam ditang kita bedon pinong penya keren ni ke bedon ke jing ya dai ya jan bat kinomik khat wa yokam bat kum kita kijia handai janada ka sarkar ka sim ye katak bentaban wengno ye kini gidak kisin
balong jeng atatin ngait bak sokar kadin pen urlong gitu polisi balong transparan kenang bakalong poit dong suba kiba dai hok pan yo kam ken yo dai kam dai ong ba tam ta bala madung na jikhang din unyo kakam lamar la kalong atar kum kan penduk jingkerman je gitu ki samla puli kiba tibet kiba nep ke cebiang kiba wan ki long jeng long sam kiba cenjar bat beduna ke yo kokot kadai kepor ka mangi jai pet snow na kepor na keleng ke seng sorkar bakanin perkhat thamai kan hir kum thungkam thungjam trak suka ba pher wat ikini personal interview ngeladap ajmudu habide bigi grateful badan pendu no simbet tang naka rating test hanrai ngimtip ka takasan snem bakas sarkar ba lek kala telun ba kala kut hanrai kata polisi ka pat samlo oblong dan kalian juga seng ngina masong man that hanrai ngnyai pensau ngnyai ajmut bat ngnyai ti bat ngnyai kentu la kadong hanu kelentiru nam ta ka jembet jempiang om nam ta ka buram juga seng hanrai ngikmi nanti bakandai ke polisi nam ta ka lawe jong kun samla ba jong ka chat penting ba ko